Kublai pi baro ngi pidang subhai pi chak ni ko thup khubor min tak jan mien sha bangin phaish ki khubor ni pe chwai ki mat pakongsan Ino akamu menteri rang badu ke ri Pakistan NAWAZ SHARIF hadin ke jing rai penrem jong Supreme Court halor ke jing lat tu jong ke Court Panama Job Menteri Rang Ba ke jela BIHAR NITISH KUMAR ya ke jing tenju bor ha ke yeng dorbar jong ke BIHAR Nadap pendap penbiang ya kiar ya siat ha kari ben yakun ya ki kam pentriem ong menteri ke tenat ki kam ya dari u Arun Jitli. Lapan kutno ya ke national seminar ke balai singi lintar halor kapang anthropological research ha ke tahan cetela mingi hanong ba shalom. Khubor ki babnya Menteri Rang Ba ke Pakistan NAWAZ SHARIF minta kesngiula ino akam hadian baka yeng bishar Supreme Court kala rai penrem yu halor ke kam bam SABHA ka bayadai baka jinglai tu jong ke Court Panama House nam arajar khatsan ke yeng bishar ka bakun thop ya ki sanmut ki nong bishar kilar shimrai ban bishar halor ke makot duma pershayo SHARIF pala bathayo u pat ya ka yeng ka jong u ban wan mi hakmat ka yeng bishar ka yeng kala rai penrem ban ulal baula li tu persaya ka yeng dorbar thawan ban ombet ban on chimti ya ki kamkum Menteri Rang Ba kari nalor ka ne ka yeng bishar Supreme Court kala rai penrem ru yu ba om sha banyakun election nado ka ne ka kenta NITISH KUMAR hapo ka jing lam jong ka sarkar NDA minta ka sngiula job ya ka jing tunju bor hakmat ka yeng dorbar thawan ke BIHAR shispa lai huwei ngot ki nong mi khamat na ka seng JDU ka LJP ka Rashtriya Lok Samita Party ber ka Hindustani Awan Morcha kila kershan ya u nalor kini sangut ki MLMA shimet ru kila kershan ya u kat bashis pa prangut ki weipat ki nong mi khamat na ka seng RJD ber Congress kila yeng persya ya u ban yo ya ka jing bon pat don kam ban yo ya ka jing kershan jong ki shispa arpu arngut na ki arspa sau phulai ngut ki dakhot jong ka yeng dorbar thau anya po BIHAR hashwa ka ne ka seng RJD kala dawa ban pinlong ya ka jing ya thep vot buri henrei ulam phang ka yeng ula kentat ya ka ni na kaliang Menteri Rang Ba ka BIHAR NITISH KUMAR ula ai khublei ya baro ki MLA ki bala kershan ban penpau ya ka jing shania hau Presiden keseng BJP AMIT SHAH bat ke menteri ke tenat ki kam pathai khubor ke Smriti Irani kila thep kerteng banyakhun ha ka jingjiet ye ki dakhot ke Rajya Sabha po Gujarat nalor kani ke BJP kala penyeng ru ya u Balwan Singh Rajput kum kertong balai jong ke seng banyakhun ha ka jingjiet ye u dakhot ke Rajya Sabha na po Gujarat u Balwan Singh Rajput u deunong yalam jong ke seng Kongres ha ka bau lawan penyesno ya ledi ber ke seng BJP hinen ke janmit haringkat bat arngut ki weipat ki MLA jong ke Kongres menta kasngi kadai kasngi bakhaddu ban thep kerteng banyakhun na ka benta lai tili ki syuki apa Rajya Sabha ka jingi thep vote na ka benta ki niki lai tili ki syuki bathli jong ka Rajya Sabha kalong ha ka praterik jong ubanai ubanwan Menteri Ketenat ki kam ya dari Arun Jitli ula ong baladap pendap penbiang lut ya barok ki tiar ya siat na ka benta ka jing don kam jong geri ha ka bayadai ba ka jing kun persya ya ki kam pentriem ha bajuba halor ka jing kali ka balami hayeng dorbar Lok Sabha Jitli ula ong ba ha barok ki tenat sipai jong geri ladap pendap penbiang lut ya ki tiar ya siat katkum ka jing don kam ka jong ki ula benrap ru ba ka sarkar ka ladap benthaw ya ki matri kam men penbiang ya ka jing don kam jong ka tenat ya dari I can tell the honourable member and through you to the whole House that as far as the armed forces are concerned, they are fully equipped to face any contingency, and any shortages which have existed are being expeditiously made up in ammunition.
Unang ay buat jong katanat pahara kari India u AJIT DOVAL ringkat kita khot jong ke BRICS nek sengi kelai kendua yau presiden ke China Xi Jinping bar ka kenhun jong ki NSA kila penlong ya ke jingikran baru presiden ke China hak bay de bar kimat pahara jong kari jong ki BRICS. U DOVAL ulai shimentaru hak jingilang ka ba arsengi jong ke BRICS NSA ha China. Hak way pat ka benta haba kersan halor ke jing terwa jong ke India banyo rung hak Nuclear Suppliers Group kari Amerika kala kentu ya barok kita khot jong ke Nuclear Suppliers Group ban kersan lang ya ke India. Laban kedau ba ke India kala bu ya ke jing terwa banyo rung lang kum ke khot jong NSG ringkat bar ki saupu pratili kiri banyo khayi ya ki tiar nuclear. Ke national seminar ke balai sengi linter halor kapang anthropological researchers ha ka thanch te la mi ngi la pen kut no minta ka sengi ha Memorial Institute of Integral Training ya kani ke seminar la pelong ta ka anthropological survey of India Northeast Regional Center palat nyo phongot khna pudi jong ki school ba na kelengari klai wan bani shimenta ha kani ke seminar ha ba ajing kran ha ka DD News u Dr. KUMAR bera jong ka anthropological survey of India Ministry of Culture ke Sarkar India ulaong baka ni ka seminar kan pinsmo thu halor ki benta bapher jong ka jingwat benya ha ka benta ki bapher jong ka than chite la mingi ha ki ni ki sna spas nam baladap kum ka jing persha ban khmi benya biang halor ka jingwat benya baladap ban penlong ha ka bay dei baka ni ka juk ka bamenta ki riu shampang ki la ya tai halor kumnu ban pintamai biang ya ka rukom wat benya. We are trying to understand the various facets of anthropological researches that have been carried out in this part of the soil over the century, even back. What we are trying to do is that we are trying to look into all these factors. On the one hand, it is the colonial dimension, the legacy of the past, and on the other, the dimension that we could call out after the independence of the country. Padahagi kubor ile akai ha jing la kai test ka baning kong ka long ha po gol Sri Lanka ha ka innings ka ba ar ka India ka laban kamai chispa prap khandai runs but shapen hab no lai wicket ha ka innings ka ba ar ka India ka laban tam ya ka Sri Lanka da south park nai pupra runs. Mentangin nyepet ya jinglong jingman jong sun bening. Kajing shit jing kret sun bening hashalong long arpulai point kandai degrees Celsius min step but kat saw point pra degrees Celsius jan min. Kajing sngam ka hau kalong nyo punyo na kashispa min step but kanai pusan na kashispa jan min. Kajing hap slam menta kasngi kalong kandai millimeters. Lakhmi linti ba kasun beneng kan dumlo o hashalong bar kijaka ba marjan kalaru bandon kajing hap slap bar kajing tien upertan. Shah bangin pai Shah kabukut jong ketuk kubor ini pet yang saya sisian ya kini kimat bekongsan. Ian wakam Menteri Rang Badu kari Pakistan NAWAZ SHARIF hadin ke jing rai penrem jong Supreme Court halor ke jing latu jong ke Court Panama. Job Menteri Rang Bah ke Jela BIHAR NITISH KUMAR ya ke jing tunjuk bor hak yang dorbar jong ke Jela BIHAR. Ada pendap penbiang ya kitiar ya siat hakari banyakun ya ki kampen triem ongu menteri hitanat ke kamya dari wa Arun Jaitley. Patlapan kutno ya ke national seminar ke balai sengi linter halor kapang anthropological research hakatan cetela mingi hanong ba shalom. Te parlok tungi la poi shak bukut jong YouTube kubor menta ka janmien hadu banya syam yang pila syai ka singi ha ka joko por ka joko channel ku blai pi baro.